MDC Barim ke Khasi Hills Autonomous District Council uba handal mukim ulapan pawai ke jing sengokia baki babuan ki balong MDC kila penan kam penban ya ke District Council tangkum ka keper syahikai banong MLA habakran hakalai tarik risau arhaja ar paulai uba handal ula ong bahaka jing shisha ladalong MLA bat MDC kan pen klan bat pen mentoy ya ke council Henry enda kila long MLA ki klep no ya ke council ula ong balada ki MDC ki kit khia ban wat ban thaulat kan omdon jing ban penmi bisa ya ka council wat ban penhe ya ka bai bam temen jong ki MDC Barim Henry ka bas ngusi kalong baladan penban ki bathumu ban pendam no wat ya ka an ke bala menjur ulat ban ai bam temen kadau nak jing bom don lat don nanti ban wan ra ban create revenue ban wat ya kilat kilenti mo nang no bala ban wan ra pisah ya ka council kata kamu long nak kata kadau kilong silent nak kebi David kini ke pension ke Tracy system kan lo baik ke budget ha kebi David kini ke jingyo bai bam temen jong di parok MDC di bala ki bom semlong MDC syo mata ha ke jing sisa ha kebi David kini ke pension ngilawan ra ya kini ke bilna tu usnem arhajar pada gambar arhajar tenang tangi la yo ya ka asen na governor na do arhajar nreu tenrei hadien bangila yo ya ka asen na governor ki parlok ki bayalam ya ka isi na do ka tu kopor arhajar nreu habie dei bat kan ke jing bat kan ke pension ke jongi nim sim yo ya ka di nakawi ke por nakawi ke por ngila ya sa sitom kapoi ke por ka ba hadu uput ubangi hapan le chakut kene kalong ka long pending court case ka bala yo tenre dalang ba ka hukum jong ka supreme jong ka high court badan burom jong ni ka high court jongi ni la yo ya ka jing tha ka discouncil ka yo ya ka jing tha na court badai ban sil mardor ti nadu arhajar khandai nila sedang menyo ya kini pension nadu shitrik Januari jong usnem arhajar khandai ten rehadu usnem arhajar hadu usnem hadu Februari jong usnem arhajar khat ar pada ni do biang no ya kini pension lengba jong ka jing file case jong katu ka ningut ki parlok ki balong ki pensioner jong ka dis council hi ka ba batha ka balik syukut ban batha ban ong ya ka kut bakan batha ya ka dis council bakam dei ban siu ya ka ne ka pension sha ki ni ki MBC ki bala syong thai no lemda kala don ka provision hapo ka budget namar kumbalong nadu arhajar khandai hadu arhajar khatar hakapor basiu ya kini ka pension yang iru simla provide ya ka hapo ko budget nakata ka daw kini ki pensioner jong ka dis council ka jing siu jong kini ki jong kani ki isi ya kani ka pension sya kini ki MDC ki bala syong thai no ka kata ya ki jing mentoy ka ba kini ki pensioner ki devan yo namar la shudai bat ya ka to ka bisa ban siu ka pension ni tenrei da ka buram ngimla ru klem da pen pau ka jing songo ya ki isi ki bala da no hapo ka jing ka kita semua ila persang bapiban thau kalat ka tiban pelai yang kendiat kan soi 50% ka bala lailak ka tenrei bat hadien ka jing ka ni ka jing ya kenduk menta ka silipat kalong bangi kwa ban pen pau ya ka jing songo ya ka jing songo buram ka bahadu kata-kata ya kan ke isi ka ba mentah po ke jing yalam jong ba penyat sing siem ki parlok ki bawan dien pat popli te ngam tip ke ka ba kidan selendet iman da ka burong iman ki babun ki bawan ban longkum ki dikhat jong ka council jongi ka sudai tangkum ka training ground na ka bentaban long family ki klet no wat kitu ki parlok da ka burong ki balong MDC hadin baki lalong MLA ki klet lut ya ka bor jong ke dis council ki bersang lupannya
banyak penduk banyak kene no man crush na ke council te sha lada ujo ubreu unong MLA bat UMDC kadon ke jing montoi ke bakrau namar barabor kum bakalongi yimla ban len ke jing sisa ha ke jing sisa ka jing ye dai chung ka district council bat ka sortar jalaki long parla kidan ngidon marla ka jong ka buar ki ikhtiar autonomous body tenrei kum balong menta iman kumbalong ta iman ba naka yang ki parlo MLA yelong minister ste ki simpen ban ya ka dis council ba ka dai tangkum ka government department kabudan